Mentagas ngi ka Khatpratrik Banai Jiliu Arjar Sao ka Voice of the People Party na rilom jaintia ha ka jingalam khmat uba damewan hirmbai kalawan banbo ya ka dorkas hau CEM ka JHADC na ka benta bandawa ban siu ya ka tulom jongki nong tre ka JHADC mentala khatlai Banai AA kumta na kaliang ka Voice of the People Party ka labo ya ka tarik ban pendep ban siu ya ka tulom hapo uniu Banai haswa ka jingle niam ba dingklam batlada ka ni ka jingdawa kam orlong na kaliang ka party kan seperkhat banle ya ka badon kam haba ai jingkren uba damewan hirmbai syakilat patai kubor ula ong baki don ru ki staff ki balapoi sya upot bakin do no ya ka jingim ka jongki nagada bakim don lat shu ban penbiang pendap ya ka bai dawai bat ban wat kilat kilinti ban ya khun ya ka jinge ka jongki jadi dai bat ka jingwan ka jongi mental sini ban ya tendu ya ucit executive member jong ka JHDC ndai ka basisi kalong ba indon ha kani ka jilal ji la ban ong namar bubun ke misi lu kimtip bau don se Tengi le persang ya kaban ya kontak batu batu dipdicip CM ro de hendai ngimyo de mata ke si la yo ya kaban kendu ya we EM jong kani ka council ha kaban la IT ya kani ka city ha ka jing dei bat kani ka jing du tulop jong kini kinong tre jong council ka balakot se ka live na de ngiliu I na ka por ya kani ka jingula ka ba ki nongtre ki march ikani ka jing sathok bang ki tular ki bala bunsin de kapelong yang ikum ka party ya ka ban simsia halor kani ka jinge ka ba kini ki nongtre ya kendu ha ka simet lani ha ka ni kesem de ka basker si susu kalong ba kumang ni tim yo tim ba kini kita ya ki bala de ba kila don ru ki staff ki bala khlano klem ka tulop namar ba kila ya kendu jinge namar ka jing bumla ka JCDC ban siu tulop iki kimla ban le wat ing tagi jingrap mo kalian ka koi ka khia tikila mat ing tagi jingjia ka basusi kani kala long ba ta sikade ya kitu gilong inong sem di bamat ya kani ka jingjia ka basusi te ngina kalian jungi kum ka party ngili ya kani ka jingkular ka ba mi ha kini ki jingjia si ko dep ba na kalian jong chimistar ula kular ba un pelai ni dep lani ban siu dep no ya kani ka tulop jong kini ki nong tre ke bala kot se ka khatlai benai te ngina kaliang jong ka Voice of the People Party tang ka wehi ke dinawangi bu mat jong ba hapo kane ka live hotri leni hapo jong ni ubnai kumba kilokular shwa ka bede klam kide ban siudap ya betulop ban kajingi keren ke jongi bat EM leni ba chairman jong kane ka JHDC ka long ba ngim kwa ya ka ba ka kane ka kan council kan siu tulop ya kinong tretang si benai leni ar benai tang kum ka jing penbe Andrei ni kalian jong ka Voice of the People Party ni dawa bat ni banjur ba ka ni ka share jong ka council ru ni tim ka don ka pisar ka don ka jingbom singkhia ban pelai ka ni pisa kala pelong ya ka ni ka district council bakan mat ya ka ni ka jinge di kalian jongi ni dawa be de ban siu be ya ka ni ka tulop ka bala sa khalai banai sakini ki nong tre jong ka council balada ka ni ka council kamla ya ka ban pedulong ya kini ki jingkular ki jong ka ni na kaliang jong Voice of the People Party ni saya song perkat dia banila ru ban sim da kane ka lat ka bakham tenge ha ka ban penbor ya ka council ya ka ban le ya kini ki jingdawa ki ba la slem ka bala dawa dik babun ki balang khamtam da kinong tre jong kini ka council ru wat hadu bakila le sikani ka Meghalaya High Court ru te ngim kwa bani bakum kini ki kinjia andai kini ki nong nikmat ki jongi na do CM bat katim hi jong ubro ko kin shim ya kani ka jigi kle na ka banta ban pinyo ya kani ka tulop ka barang sa lani ban ai syang tagi nong tre badai ban yo kan kum ka jigi tre ka joki tam kita ai jing le penseu ka jongi sa council tengin pek ka respond na kaliang joki tengi sa penawat chfi ki nong ka